Jingpule na kita beningkong usang wel, kalendong kapapra kerkot saw hadu henyo, pachipo hadu arpuar. Hangta kitemen kisan jong ki Israel, kilayalum lang bat kilawan sya usang wel harama ki ong hau. Habet pila temen, bat ki kun jungpi, kim yait setia haki lenti jungpi, tutung no nakabenta jungi, da usim ubansen sya ringi, kumbulong lem ki jait ben rio baro. Henry kata kalapens ngusi iya Samuel haba kilaong. To ayengi da usim bansen sya ringi. Te Samuel ula kirpat iya U Trai. U Trai ulaong ha Samuel. To ngap kat kaba ki pat ba ki ong hapi. Namar kim shym la kentat ipi. Henry kila kentat yanga kum usim jungki. Kumta Samuel ulayatu iya ki ktien baro jong U Trai hagi patba ki balapan siem na u. Ulaong usim ubansan syaripi un sale kumne. Un shym ya ki kun shendrang jungpi bekin ya ki kali jung u bekin long shipai shong kulai bat ban mare akhmat ki kali jung u. Un penlong yiki kinong yelam ya ki hajar bat ki sanpau dan kiba un halor ya ka kendo jung u un pha sha ka jingod jung u un pha shna tiarthma bat tiar kali na ka benta jung u un shym ya ki kun kan thei jung phi banlong kinong shna jing ubi kinong shet jinshen bat kinong shet kpu un kni ya ki lingkha ki briso wan bat ki briso olive jung phi ki babhatam ban ai yaki haki shakri jung u un shym ya kaba shipho na ko bat ki briso wan jung phi ban ai haki rang ba trekam bat ki shakri shakor jung u un shym ya ki shakri shenrang bat ki shakri kanthei jung phi ya ki jinri bat ki kada jung phi ki babhatam ban pentrek ya ka kam jung u un shym ya ka bashipho na ki ken hon lang brot jung phi hangta phin salong ki mrau jung u tiha kata ka sngi phin sak ang na ka daw jung usim uba phila chien na ka benta yalade Henry U Trai un ong ngap ipi ha kata ka sngi Henry ki pat ba kim tre ngap ya ka ktien u Samuel bat kil ong ni kwah banyo da usim halor jungi bangindup long kum ki jat ben rio baro ba usim undup sanshar yangi undup yalam yangi bat undup yale yagi thma jungi haba u Samuel ulayo sngo yaki ktien baro jong upat ba ulayathu yaki ha U Trai te U Trai ulaong ha u Samuel ngap kat ba ong maki bat ai siem yaki u Samuel hangta ulaong ha kipat Israel ki baro shalashnong kaktien jong U Trai kasam prab khandai kat khot khatsan hadu khatra sup ki brew ki bamani yame da ki jingroi ki bayai im ha ka jingshai ka jingspoon jome namar jome ki lekmen baro shisni ki ken hoi risa ya ka jingpha jome shisha melong ka buram bat ka jingjob jungi ha ka jingpha jome mela ai hangi ya ki jingjob ki bakrau na ba unong sun shar jongi udan hapo ka jingyeda jong U Trai usim jongi hapo ka jingyeda jong ubakhut ki Israel ka gospel kat kum Marcos kalanong ka baar kat khot iwei hadu khat ar kato kat nisngi hadian u Jisu oralek pai cha Kabernum bat labna baudan hayin kumta bun ki brew kilatur hadu pa omdan jakashu wat hakmat jenkang u Jisu udang yalap haki ya kaktien u Blei haba ki wanra shau ya uwei u brew wapang yap shilyang samut ki ba yu u namar ba bun brew kimla bun poi hajan u Jisu kumta kilalit ya katnum hamar ka jaka badan u Jisu anda kila penlat liu kila pen hiar yu ubapang rengkat bat kapalong u Jisu u yoi ya ka jinget chungki bat
ula ong hau bapang yap shiliang ko khun lamap ya ki pop jumpi ladon ki stad an ki bahya shong hangta bat ki bahya pyrkhat Blei sha une ukran kumne ukran ben Blei manu bala ban ma pop latang ublei ujisu latip shi sundan ya ki jing pyrkhat jong ki kumta ula ong haki Blei pyrkhat kumne halade hato ka khamjam ban ong haune ubapang yap shiliang lamap ya ki pop jungpi ne ban ong khi join tura yala ka jintia bat to yan ngan pen sabot hapi bo khun ubriu udan kabor hakaperthei ban mapom kumta ula ong hau babang yap shiliang nga hukum yepi yang joy tura yala ka jintia pat khi let shalaying kat babaro kidang yepen uta ubriu ula yang bat bar kumta ula ra yala ka jintia bat ula mi bang baro kila lingo ngan bat kila ya ro yaw Blei kida ong ngimpa ju yo I kum kane menu ka gospel jong U Trai